Hero itrai keburam ai shublei bang ai kublei step hakatewi Jesus Christ yapi BAROH ki parlok bat ki parbangai bangayo an sam ya kaktidublei lamba kani kapor kabenta bangine pusan galong be shakijinong subat ki BRIEW BAROH pinyo iya utrai ngapen shang norim na kashiti shaki Hebrew kunong bakhat ar khot bakhat sa ang tobe brai yakijinong subat ki BRIEW BAROH pada ki jipen kuit klam kata ununu unum iya utrai hakene ke dekat unong to ashe Hebrew udan ke jingo I bat syam ha ke jiben pa kan jaman si daw men si bakut kum do ban be sha ke jinong sok bat ke BRIEW ka de ke do anut ba uplay ukwa ba ke BRIEW chung kin yo ai kani ke jinglong ka de ke ai ke bakodor persong pa ya uplay ka de ke jingim be lam sha ke jinglong ba rublay Paul usneng ukan tu na mau yo I badan ki bam jus ngautanat ba ki wekin imsuk handai ke leben bet ya ke jinge kajia ke jinge shun ke jipen kiwin ngi em ha kapor ka ba ba ha ka ba pet kam idan ke jinong suk par BRIEW bun tang ke jinge le ke jinge keno ke jinge trais ni ke ba wanra ke jinge pai ye pra wat ha ke jinge dei paralok ni ha yeng sam kani ka tu no ya ke jing imsuk ka ban kong sheng ne korin lenong ba khasa khot lai pulai nama uplay umlong uplay ka jing kiwin hendrai ke jing suk kumbahagita ki balang ki riu khui BAROH ubleu I ya ke jing suk sngo ba bandan ke jingele ni ke jing kiwin ni ke jing shun gidan kaman tip ba soita nu dei utan rai ba wanra ke jing bom ye shamsu uyele ban bet ya ke jing ya kajia le si dan ki ba shim sting ban ong sngo bakani kamlong ka pop kumba ki wei ki le henry kani ke jingle ke lam shakabakan jado haka shiti ku Jacob no saud khot bakhat nriu namar haka badan ki chipi huin bat ke chimpen esat hang ta dan ke jingki win bat ke jingle basniu BAROH ku Jacob upen shai baka jingye pen ki jimbitar ki jimbishni ki chipi huin kim juwan ra ke jing shong suk ki pen kha ya ke jinge shun ka pen kha wat SHA ke jinge sho ya dat haka ba omdan ke jing sno thu jimut ka be lam SHA ke jing umsna haka Bible ngiyo ikum no ukan upanyap yala upara abel nama ke jipi huin ke jimbishni udap na ke jimbitar dan jing isnei kani ke dei ba kwa bandan ke jing suk batla upara kani ke jingle jong kalapan susi jo play ban be shake jong suk pat ki BRIEW BAROH dan kam ban yele bandan kabor ban sinsha kabor ban control ka shiti shaki nong room kal nam khat art khat raro kong la dalong ka bala kat ba shong happy do long ki ba shong sup no bat ki BRIEW BAROH aso Paul wi kai ba ban yele ban im suk bat ki BRIEW BAROH ka jingim ka balai na ka je ka ja ka jingmom shong sup kani ka jinglong ka juwan na ka jing so sero kimen sim ba nyopo nyoben ye ki wei ha ka jingim gi je kendo e ki BRIEW ki ba thau ya ka thama ki ba snutanat ban kren ben BRIEW ban nyopo ye ki wei ki bele ban wat da ha ka shiti shiki nong room no khat saud khot pakhat kan dai ko na ba kumta ti yang in ya be brai ya ki ta ki e ru ki jong kata ki jing su ba ki ta ki e ru da ki bangin ya tei paralokhi kani ka dei ka ba asut Paul hi kai ban be brai ya ki jing nong suk par BRIEW kam tam ha ka jing dei para bangai ban kren besha ni kren sniu ni kren bom dei ka dei ki jingwa ya ka ban wanra ya ka jing dei ban bet ya ka ba kum ta ban lai nakide ki ai to gin pen blin shaki ai ba ba ki bonra ka jing dei ba ki jingar ko gidan kam ki jing shnadur ka ba thamai de ka bor un sim ko ban ya lam shaki jing suk pat ki BRIEW BAROH ban be shaki jibun ko knang bangin yo I ya ka khamat utrai ha ka shiti ben kong I testimony no ba sa khot ban yo ko namar uplay la khot ingi ya ka jingbom ko henry shaki jibun ko I Jesus shan un sawan ha ki opneng ki jing tho ka dinu play la nang ai pendam kum ta do ngi nei pen kre ha ka shiti ben kong Petrus no light khot khat sar kong namba kum ta go have ba I ha ba pia community ki ne ki ai ru do prashak smart ban sham ya pi ha ka jing suk ki ba klem tho bria bat ki bam tei po pak mat jang lada kanu ka bangi dei ban ya suk ban ya ma ni kanu nu ka jingim ka ba bet e ka jinga ka ja
Nigik din ke penlong ke jingele kelano nakata ke jingim pan sha utrai ino e ka bakum kini be sha ke jinglong khu pat ki bri baro ki rukam jinglong khnang banginlong ki be syam subha hakmat unong pen im jongi Jesus Christ uban sawan hakapuram do blain kir kui phi nganduai dra jisu lombala kirku ya ka teng ba khu ke jome ka ne ka dai ka di ka ba mi hikai ba me kwa bangin yo ya ke jinong super ki bri baro bar ke jingku khnang bangin yo i yemi ya rap bangin so thu bangin shampang ka ei ka ba me kwa bangin im wada pleng ke jingele ba bun chai hapreng ka ne ka perthei ka ba dap tang ke jingele dry la dadon ki nunu ke ba me lakta ki bam don ke jing im suk ha ke jing dei ha ke yeng ka sam ba ke jing im jungki dry me don ka bor ban pen ka lai ki dry men pen lai lu yaki da ki nunu ki puit ki bor ki jong ba man soitan isne yaki thau thamai da ka bor jo man sim ku jami ai bikin man ya ka ta ka jing im kan pen ka ladur ya ka jing im jungki ai lut chami ka buram ngaduai ki di baro ha ka tengu jisu